Ka jingbymhun bad ka jingkhñium jong ki paidbah ha kaba ïadei bad ka jingpyntrei ïa ka surok Nongstoiñ Sohpian ka dei namar ka jingbym pat ïoh ïa ka jingpynshai na ki heh sorkar. Kumta hadien ba kitei ki heh sorkar ki la wan ban pynshai na ka liang jong ki nongsynshar jong ki hynñiew tylli ki shnong kiba don harud katei ka surok, haba ïakren bad ki nongthoh khubor ki la ong ba ha kaba ïadei bad katei ka surok ki la shu hun noh kumba ki heh sorkar ki la pynshai, hynrei ki la kyntu pat ba nangne shakhmat lada don kino kino ki kam pynroi kiba ka sorkar ka la ai sha ki paidbah, ka dei ban pyntrei hok khnang ba ki paidbah kin ym khñium. Ngi kum sordar jong kane ka shnong Nongsohpian ryngkat bad kine ki hynriew tylli ki shnong kiba hap ha kane ki area bad ka thaiñ kiba ïadei bad kane ka surok ba 7 kilometer ba dei na Nongsohpian haduh Nongstoiñ. Te mynta ka sngi na ka liang jong ngi sordar ngi la ïoh ka jingshai kaba kdar bha namar na ka liang jong SE bad EE jong ka National Highway ki la wan hangne mynta ka sngi bad ngi la ïa peit ïa ki kot ki sla nadong hadong katkum ka jingtrei jong kane ka surok ka long hi tang kumne. Te nga pyntip ïa phi ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ba na ka liang jong ngi ngi hap ban hun, ngi hap ban suk ïa kaei kaba ka National Highway ka la pyntrei tang kumne. Hynrei ka jingkyrpad pat na ka liang jong ngi ki hynñiew shnong ka long ba nangne shakhmat ngi kyrpad ïa ka sorkar, ïa kine kine ki jingtrei kiba don hangne ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba kin sngewbha ban trei bha, ban leh bha, bad kim dei ban tang shu serdep ne leh tang dep namar ka wanrah bun ki jingeh ki jingjynjar ki paidbah namar kum kane ka skim kaba ngi ïoh mynta ruh nga sngewthuh ka dei one time kaba ngi ïoh tang shisien lano. Hynrei kim dei ki skim kiba ngi ju attend. Te na ka liang jong nga ryngkat bad ki hynriew tylli ki shnong mynta ka sngi ngi pynshai paidbah ba hadien ba ngi la ïakren bad SE bad EE jong ka National Highway ka mut ba ngi la shai namar katkum ka DPR bad ki kot ki sla kiba ngi ïa peit ka long ba kane ka surok ka long tang kumne. Te ki don kiba khlem pat lah ban pyndep ruh ki la kular ba kin sa pyndep kham bha bad leh bha ïa kiba kim pat lah ban pyndep. Dang sdang ban seng nyngkong kane ka surok ngi lap ba kane ka surok kam don katkum kata ka jingthew jong ka DPR 3.75. Hynrei hadien ba ngi la buh ki jingthoh ki jingujor hapoh SE, Chief Engineer hapoh Shillong, te ngi la ïaid katto katne por te mynta ngi la lap ba ki la pynbiang shisha ïa kata. Hynrei na ka liang u Chief Engineer u la ong ba ïa kane ka surok ruh ba une u contractor 5 snem u hap ban peit ïa kane ka surok, lada ka jot ka pra ka jingbakla ka dei beit ha u contractor. Te ngi ruh ngi kyntu ïa kiba dei ban pyntrei ïa kane ka surok ba kin sngewbha ba lada ka jot lane ka pei kane ka surok wat nym ap haduh ba kan da jot bun, sngewbha ban repair bad ban leh ban maintenance ïa kata hapoh 5 snem kumba u Chief Engineer u la ai ïa ngi ïa ka insurance ba un sa leh kumta. Te tang kumta hi nga ai khublei ruh ïa ka seng WKSU jong ka West Khasi Hills hapoh ka jingïalam jong u President uba la ïarap ïa ngi ban pynïoh ïa ka RTI, ban pynïoh ïa ka DPR ruh dei lyngba jong ki. Te khublei shibun don hangne bad ngi mynta ka sngi ban sngewthuh lang bad ngi. Te ngi kwah ruh ba kum ki samla ki ai jingkyrshan, ngi ki shnong ruh ngi sngew ïa kata. Khublei shibun. Shuh mo ïa kaei kaba sordar na ka Nongsohpian i la pynpaw. Na ka liang jong ngi ruh ngi la hun hi kumto kiba ngi la pynbeit. Te hynrei sa kawei ka jingkyrpad ka jong ngi kaba ngi ïakren bad u Chief Engineer mynne ka long ba ha kiba dei bad ka lynti kiban leit sha ki shnong te ban ïarap lem ban ai ki skim ban tap ïa ki nala khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki nongshong shnong ha ka leit ka wan. Bad ruh ba kane ka jingshna ïa kane ka surok kan long kaba neh da kaba ban tap noh ïa kito ki nala. Bad ngi la ong lada phim lah ban tap ngim banse ban buh noh da u maw khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki nongshong shnong. Bad na ka liang jong Chief Engineer la ai insurance ïa ngi. Ong ba ïa kane ngin leh noh kloi ba ngin buh da ka estimate bad ngin sa ai kontrak ban pyntrei. Nangta haba ïadei bad kane surok kumba la ong sordar, ngi la kren bniah ïa kane ka jingtrei bad namar kata kyrpad ïa ki paidbah hi baroh. Lada phim sngewhun ïa kane kaei, ïa kaei kaba ngi ki nongïalam shnong ngi la leh, phi lah ban wad jingtip hi bad wad bniah ïa kane bad ym ba ngin shu kynnoh kumba la paw ha ki kot khubor social media ba na ka liang jong ki nongshong shnong ki la don kaei kaei shalyndet. Hynrei haduh mynta hi ngim don ei ei bad ngi ïa peit bniah ruh kane ka long na ka bynta ka bit ka biang jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei bad ka jingkyrpad jong ngi ruh na ka liang jong MLA ba don burom ka long ha kaba dei bad kane ka surok. Sngewbha ban ïarap lem. ba ngin ïoh noh da ka intermediate line. Namar kumba mynshuwa phi pynbna ba ong ba ka dei intermediate line, hynrei ngi la wad jingtip ba kane kam dei. Te ka mut ba lada long kaba lah ban ïarap na ka bynta kane ka dong ka thaiñ bad ban don, ban ïoh burom hi na bynta ka Nongstoiñ headquarter hi baroh kawei. Sngewbha ban wanrah da ka scheme kaba dei intermediate line ba kan long ka burom ïa ka headquarter hi baroh kawei. Tang kita ki kyntien ba ngin ïoh ban pynshai sha paidbah. Khublei shibun.